hapoh ïing. Te i point iba ar ba nga hap ban ai jingkren mynta ka long ha kaba ïadei bad ka Viksit Bharat G RAM G. Mo, ba i General Secretary mynne la pynshai. Te khyndiat ngi hap ban pynshai sha phi namar ba kata ruh ka dei ka program kaba hap ha ka rep ka riang lane ha ka bakla ka sngi. Mo, kane ka Viksit Bharat G RAM G ka dei ka program kaba la implement naduh mynshuwa. Mo, ka dei kaba ngi khot kata ka job card, kaba ngi trei, kaba trei spah sngi, hynrei mynta ka long ka don bok ba ka central government mynta ka la pynkiew noh 125 sngi. Na ka 100, ki paidbah ki la ïoh jingmyntoi mynta sa 25 sngi. Ïa kane ka Gram G, Viksit Bharat, ïa kane la implement ha ka 18 bad 19 tarik jong December 2025, lyngba ka winter session jong ka Parliament na port Delhi, bad ka la amend, ka la pynkylla ïa kane ka kyrteng kaba ki khot kata ka Viksit Bharat G RAM G. Mo, kaba ngi khot ha kane ka ktien, ngi khot ha kane ka ktien Hindi mo. I don i ktien khyndiat kaba lehse kam dei kaba ka Congress ma kane ka kynthoh ka ong ba kim pdiang ïa kane jingpynkylla namar ba ka ktah kumta kumta. Hynrei ym don jingpynkylla ei ei. Shu weng tang ïa Mahatma Gandhi, ha jaka jong Mahatma Gandhi la buh noh national. Te hangne lehse kin don ba ong ba la duh jingmyntoi paidbah. Hynrei nga ong ïa phi ba kam don kano kano ka jingduh jingmyntoi katkum kito ka procedure kaba la thoh ha kito ka Act. Namar balei baroh ki nongshong shnong ki lah ban shna ïa ka project plan jong ki. Mynta mynshuwa lei ki shna tang kaei, shna tang footpath. Mo, footpath nga la kata ki program. Mynta ne la ïoh ban shna lut na dong sha dong. Phi kwah ban ri syiar ruh la don. Phi kwah ka skill development ruh la don. Phi kwah ban ai ki special training digital ruh la don. Te kum kita ki project phi lah ban plan na ki shnong, tang ba kawei ka long ba ka hap ïaid. Kawei ka long ba phi hap ïaid katkum ka national framework, mo, katkum kata ka national framework, khnang ba ngin lah ban wanrah shisha ïa kata ka project kaba shai, kata ka project kaba lah ban wanrah jingmyntoi paidbah, bad ka project kaba long stable, kaba lah ban ai ka kamai kajih sha ki paidbah ka jylla. Bad hangne ha kane ka project la pynrung ruh ïa ka rep ka riang, la pynrung ruh phi lah ban shna ki madan football, lah ban shna ïa ki ïew ki hat, phi lah ban shna ki pung dohkha, phi shna katba mon, tang ba ka project ka dei ban long kaba ïoh ïa ki jingmyntoi paidbah, bad ba kan ïaid katkum ka national framework. Kata ka dei kaba kongsan tam ban shna ïa ka project. Khnang ba lashai lashisngi phi kum ki party worker, lada don ka jingkylli kaba kum kata, sngewbha ban pynshai halor kata. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun. Te na ka liang jong nga, nga ai khublei ïa kine ki nongkitkam baroh bad kumjuh ïa phi kiba la wan na ka liang jong nga. Khublei shibun.